Kasngap CM College na Mokorwat South West Castle District kalapin inuk sababha nakabenta kiwei hakaba kamsem lapeleno ki bosaw jong kasorkar ki balajot bat subo hendrei kalapan ban marmot yaki ya kini ki bos menta ka college klayo ban penon kam hakaban kit iki samla puli na ki benta ba fair jong district ki bawan ban puli hakani ka college ya kini ki bosaw la plai ba do wameli ka Mokorwat constituency ba renik el tongkhar bat UMDC ka Mokorwat uba karne sosyang hakakatwei terik noitung arjar pulai hakajiran lang principal jong kasngap CM College Dr. KK Nongsi lammat kiwe ki nongkit kam ka governing body jong kani ka college principal loithu bakini ki artli ki boss kinia kawei na wasi chamau thopra shasngi maulen katba kawei pat na than jakram rangmau bat kiwe kisnong bomarjan kindangdan sa artli kiwe pat ki boss ki ban supposition ki banya hakiwe pat kisnong yo i begini ki bosau kila suyang hakeleng ki surok ki karkhana kila kelalong ki bos nongra jot haki karkhana hande yo i hangne kila phu biang krek hak bagi yang hangne hak ka college ka jongi hangne ngap im college ngakan mau itu kentin ka baong kaspa na ki nongra jot nate wealth out of waste iyo i hangne ka bala menteri kami kita kentin hak bakalalong kaspa ka bakrau na kinong rajot na kibosrim hak bahangne kila bahabiang man ai ka service ko bah ya ki pajba jongi ki kena school jongi kuble shibne ya ka jinglong bala kloji principal menteri sitom bat ban urlong ikene ka jing temu kita ka jing angnut ban yo ki bos hak bangin yo ban sedang na du menta hak bangin yo ban lunch menta ki artli ki bos hak mat jongi hangne bat hadin ru inang sayo biang ya ki wedi ki berasa kuble shibun